Ka Department of Geography jong ka Saint Edmund's College ryngkat ka jingïatreilang bad ka NABARD Shillong ki la pynlong ka International Seminar cum Webinar halor ka phang pdeng Climate Change, a Local, National and Global Agenda na ka bynta ar sngi ha auditorium jong ka college. Haba kren ha kata ka jingïalang, u Chairman jong ka State Planning Board ka jylla, i Bah Metbah Lyngdoh, i la pynpaw ka jingthmu halor ka jingpynlong ïa katei ka seminar da kaba ban jur halor ka jingdonkam jong katei ka jingïakynduh lang. I la pynpaw ruh ïa ka jingngeit jong i ïa ka jinglah jong ki samla ban wanrah ïa ki jingkylla babha bad ïa ka jingkyrshan jong i ïa ka jingpyrshang ka jong ki. Katba kane ka seminar ka dang ïaid shakhmat, ka la don ka jinghikai, ka jingïasam jingmut bad ka jingïakut jingmut ban ïaleh pyrshah ïa ki mat kiba wanrah ïa ka jingkylla jong ka suiñbneng. Chairman of Meghalaya State Planning Board. I would like to see that Saint Edmund's College, to the students, to all the participants of this 2 days long seminars, should show results. There has to be a positive and fruitful results which comes out from this seminar.